India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Phlim Khyndai Lad, ha phlim Jingim, bad ta phlim Kdaw, kaei ka jingïapher phi, kaei ka jingïapher ha kine ki lai tylli phlim ba kane? Ha ka phlim Khyndai Lad nga act kum ka, kynthei kaba kynthei awria. Awria. Kynthei awria, hooid. Te ha ka phlim Jingim nga act kum ka khun riewspah ïoh mon, ong mo ki khun ïoh mon ba hap leit bam jasniang. Te ha ka phlim Kdaw ban nga im kum kata kawei ka khun kaba tip sngi, hynrei la bakla lynti noh. Te ka sha jia kane ka juk ba ki kmie ki kpa tang ba bakla lynti ki beh noh ïa ki khun ïa. Ka dei ka long shisha kumta ba. Ha ka jingtip jong nga, ngi hi shane te bun ban ym shu beh re phi khun, wat la bakla ki khun kano kano ruh, hooid ki kmie ki kpa ki dong ki sneng ïa ngi, teng teng ki shuh ruh ngi hap ban shah thap hi teng teng. Tang ba bun hi kim ju beh, kim ju ïeh noh marwei lada long kumno kumno. Kumno phi sngew kum ka kmie kaba bun bakha lada ïa ki khun la jong lah ban shait leh beiñ ha kiwei? Kata ka jingpang ka mynsiem ka jingthang. Hooid. Lada ïa khun la jong hi ïohi hi ba shah leh beiñ ha kiwei kiwei te ka dei hi ka jingsngewsih kan long than namar ba ito i khun mo ba mih na phi kumno ma phi sngew lada shah leh beiñ, shah shoh ne shah kren beiñ hano hano, ka don ka jingktah namar ba ito dei ba mih na phi mo. Te phi khmih lynti ba kane ka phlim jong phi ka dang ïa ïew ha kine ki sngi? Kumba ki paidbah mynta ka sngi ha kane ka sien ba nyngkong ki la pyni jingkyrshan kane kane, te nga khmih lynti mynta ka sngi lei da kaba leit kine ki paidbah baroh nangne na hall kin leit ïathuh khana sha kiwei kiwei, te ka mut lashai lei te housefull. Don bok. Katno baje haduh mynta ngi pat tip katno baje ka show ka pyni? Ki show ki don saw tylli ki show shi sngi, kawei kaba 11 baje mynstep, kawei ka 2 baje mynsngi, kawei 5 baje janmiet bad kawei 7 shiteng. Kin bok ba kane ka phlim Kdaw ruh ba ki paidbah ki la angnud kin ïohi bad kin sngewtynnat. Khublei shibun.